Te hello, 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 paralok baroh khoit. Te mynta sngi ngan ai khublei biang ïa phi sa shisien pat ha kane ka YouTube channel jong nga i Bah WK Gaming. Te hooid mo, mynta ha kane nga la buh ka program mo ba ong ba da la dap 2000 subscriber ba ngan pynlehkai tournament, te ïa mynta pat ka la jan poi man 2500 subscriber ruh ngam pat, ngam shym pat la lah mo ban pynleh ïa kata ka tournament. Te hooid, ka jingshisha namar ba ngam don hangne ha Shillong mo, nga don ha shnong, te khamtam ngi kum ki nongkyndong ha shnong kum por lyiur mynta bun sa ki slap, bun sa ki lyer, bun sa kiba lip light. Hooid, khamtam lei ka network kum jong nga shatei lei u kam long re, te wat ym ïasngew ei ei te ngan sa pynleh pat ynda nga la lait por ne ynda nga la ïoh por mo. Te hooid, nga ïohi ba shibun bha kiba comment ïa nga, kiba ong ba kumno ka sensitivities jong nga ka long kumta, ka long kumta, ba kam dei headshot bha re, kumne kumtai mo. Te mynta ka sngi hooid, wat tension hi tai sensitivities jong phi, wat tang itu ruh phi khuslai, phi tension haduh katta katta phim lah ban pyndei headshot. Te wan ngan batai, ngan ïathuh nga ïa phi mo, khnang ba phi ruh phin nang, phin tip, phin leh kumno mo. Hooid, balei te phi tension ïa i sensitivities, namar kam shong te phi ha ka jinghikai jong kiwei ban pynheh ban pynrit kumne kumtai, namar ka sensitivities ka shong ha ka phone jong phi, ka device jong phi mo. Lada ka device jong phi ka dang tlot te hooid phin ym long kumta, phin ym sngewhap kein ban, khamtam lei ïa kine ki, kato ïa kane ka general mo. Ïa kane ka general lei te ban pynheh ban pynrit long shu buh ka device jong phi ka dang low ba long ka dang tlot ne ka dang rit GB RAM mo, ïa kane ka shu buh ka device jong phi ka dang tlot GB RAM te phim dei ban pynrit ïa kane. Hooid, ka shong katkum ka gameplay jong phi, namar lada phi mlien, phi mlien ban ai beit full, ka la long kumta, ka la mlien, la mlien full beit te long ka la smooth ka rukom lehkai jong phi long, phi la nang kein ban pynleh kumne kumtai. Hooid, namar shu buh lada phi man ka sngi phi shane phi pynkhih kumne kumtai, kumne kumtai ïa ki sensitivity jong phi, phin ym lah re shisha ban long kumta ban drag headshot lane ban siat headshot. Te sngewbha barabor wat ym ïa pynkhih than shane shatai, namar kam dei than nangne ka sensitivities, namar ka dei re na ka rukom gameplay jong phi. Pyrshang beit ban ïai minot. Kajuh ka sensitivities, shisien ka sngi long phin sa pro. Lada don kito kiba beiñ ïa phi balei me noob haduh kane kane, wat ym pynsngap. Ïai beit shaphrang, ka jingmutdur, ka jingthmu, ka jingïaid jong phi shakhmat, shisien ka sngi phin sa pro hi. Wat ym khuslai lada ki briew jong phi kin beiñ ki ong ba me noob me bot kumne kumtai, wat ym lehkai game shuh, delete noh. Wat ym sngap sa kum kita shi. Da nga lei lei te kiba nga phi tip ïa nga, da nga poi ma kane wat la i dei tang ita i subscriber iba dang rit ruh, wat da i dang poi tang 2000, phi tip ïa nga ka jingkynnoh ka jingkynthoh kiba bun ha rukom, tang ba ngan ym pynsngap ïa ita. Uf, nga ïaid beit shakhmat. Da phi ong ïa nga me bot, nga ong hooid nga bot. Da me ong me noob, hooid nga noob. Wan wan vs wan, ngam wan re namar ba nga noob. Te phi sha wat ym ïa khuslai, wat ym ïa tension than, namar phim dei re ba long phi noob mo. Lada phim don re shisha kata ka sap ban lehkai game te hooid phin ym lah re shisha lada phi leh kumno kumno mo. Lada phi don ka sap ban lehkai game sngewbha pyrshang minot beit se, lada phi buh ma kane 2200 kine ki sensitivities ruh, lada phi thaw pro te phi lah pro, lada phi noob te phi dang noob sa. Wat ym khuslai than ïa kine sensitivities, wat ym kylli than ïa nga namar ba nga ngam lah mo ban adjust ïa ka device jong phi lane ka phone jong phi ka dei ban ai katno katno mo. Peit da nga ngan ïathuh ïa phi, hooid nga lehkai ka OnePlus Nord CE 2 Lite 5G mo, te nga pat te nga lehkai beit katba nga lap, nga lehkai beit 200 kito ruh ngan ym khuslai re, ngan ym lei lei re namar ba balei long ka shong katkum ka gameplay jong phi, ka shong katkum ba phi shait mlien phi ban lehkai mo. Te phi sha ruh sngewbha wat ym ïa tension than ïa ine i sensitivities, u da nga lei nai buh sensitivities direct te dei ba don. Te sa shu leh kumta mo, wat ym ïa tension than ïa ine i sensitivities te namar ka shong katkum ka gameplay jong phi, te pyrshang beit wat ïai minot. Lada ki don kiba beiñ ïa phi wat ym pynsngap, te shu ïai minot beit, ïai pyrshang beit barabor. Leit seh marwei marwei training, ka don ka jaka training ruh, balei phi khuslai than ïa kata ka sensitivities. Leit training barabor shi sngi, leit training shimit shimit, leit training haduh ban da dei, haduh ban da lah seh. Pyrshang minot beit, lada phi buh kumno kumno ruh kane ka sensitivities kan ym khih, kan ym lei lei re. Namar ka shong katkum ka gameplay jong phi, lada phi pynmlien ban lehkai kumta kumta. Long hooid mynta ha kane nga la Nga la long nga la ïathuh, nga la pynmih kawei ka video mo. Dei tu control ne tu fire button, ha jingshisha phim ym dei than ban shu siat long shu buh phi ai daiñ phi pyllait noh, daiñ phi pyllait noh. Ha jingshisha long dei kein ban pynkhia shuwa kumto kumne tok long phin sa pyllait, ym dei than re ban shu pyndop tok phin pyllait noh, tok phin pyllait noh. Te phin pynneh kein khyndiat long phin pynkhia katkum ka rukom pynkhia ne rukom pyndrag headshot te. Jingshisha ruh hooid phin ym dei than ban shu rah beit direct kumto shalor. Phin hap leh kumba long kumba tick correct ïa ki answer ne. Long kumba ong ka la dei mo. Te to ngan ym bun nia ym bun ktien shuh. Te ngan pynkut noh ïa ka video tang kumne hi, nga trai phi la ïoh mynsiem hi na ka jingai mynsiem jong nga khyndiat malu mala. Te ngan ïashem pat ha ka next video mo.